Ka jingbym shngaiñ ha ka imlang sahlang kam dei tang ha sor, hynrei lah ban kdew wat sha nongkyndong, ki jingsniew ki kharoi na kawei ka por sha kawei ka por. Ha kane ka juk mynta ki briew lah ban ong kim kheiñ shuh ïa ka sang ka ma wat ban leh ïa kiei kiei ki kam kiba sniew ha ka imlang ka sahlang, namar lah ban ïohi katba dang mih ki sngi ki por lah ban ïohsngew bad ïohi lang ba ki kor pathai khubor ha kane ka pyrthei ki jingjia ba phylla ki dap jyllei. Ha kawei ka jingjia kumba la paw ki rynsan social media, uwei u pulit Assam u la mut ban bat bor ïa iwei i khynnah rit iba dang rit bha ka rta, i la jan shah bat bor ha une u pulit jong ka Assam ha kawei ka jaka kyndong jong ka Ri Bhoi District ha ka por 5 baje eiei. Katkum ki tyllong khubor la ong, katba utei u pulit jong ka Assam u dang pynlaw jaiñ ïa itei i hep rit, kynsan kynsan la wan ki briew bad utei u pulit u la phet krat bad itai i hep rit ruh im tip briew shuh. Bad haba ïadei bad kane ka jingjia, u kpa jong itei i hep rit u la ujor da ka ejehar pyrshah ïa utei u pulit jong ka Assam haba ïadei bad kane ka jingjia ha ki pulit jong ka Meghalaya. Khublei shibun.